Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukurakkundram, Chengalpet. For admissions, contact 9688 811 8012553412 73730 O President Rangba ke Hinyotrap Integrated Territorial Organization lani ke hitu uba donbok dakhar ulong bag reservation policy jong kejala kadai ka babian namar bakam shim ladan kunu ka an kabaya dei bag reservation lani kata ka bha ha ka yok kam yok jam lani ha ka puli puthi uba donbok ulong bag sudan tang ha ka office of memorandum handai kam shim ladan kunu ka an kaban keren chapang reservation policy jing shisha ngina kalian juga caitio ni ngimju ekran ni karustar na do bastang Hendai namar bun naga judgment review ki badang don ha jing dum bakim sto ba ga ikata ka roster system bat ka ikata ka reservation policy ha ga jela jungi te hadin bangi la de ban ai la ne ban file kata ka RTI hapo ka law department ka be dei bagan ne ka department ha ba ka ne ka bha thungkam thungjam la ne kata ka reservation policy tengi ne ka leng ka seng ngilap ba kane ka reservation policy ha ka state kam phat long an kadai tang ka jinglum thop lane kata ka office memorandum baling akran gumta namar bakat kum kane ka RTI bangi pan napo kane ka personal and administrative reform B department ngi kli ngau kita ka bangi ong hakanu ka rule ka government jongga Meghalaya ka implement ya kane ka job reservation haru menta ni ai ka option ka kadai ka cabinet resolution ne ordinance ne lane kata ka executive order lani kata ka act of legislative assembly dan rei naga law department ka suong ba ka deka copy of resolution bat ka office memorandum ka ba pau shai hi haba katkum gani ka jingkren gani ka RTI ba hadu menta ngingim don sha ya kata ka state reservation policy rei ngi don be tang ya kata ka office memorandum ka ba kren be 40% khasi jantia bat 40% garo te halor ka jingmi jong ka to ka roster pat dei nitip shai ba hadien ka jing file jongi wei batre hang to naka judgment reu garo batre hapo ni jong ka department ICDS lani kata ka BSW tengilap ba katkum ba ki file de halor ka jaka point 13 lani kata ka promotion ka jongki tingila stro shai ba hendrei ngi page pat ka direct recruitment ngi page ngai i pat kumba ka deka 200 point ka deka 50-50 direct recruitment tengi pat nakaliang ko jongi tengi songkhya ya kan ne bat ngi wat jing tip bat ngi ngam jeliu ru andala ngam jeliu ngi lap ba ka roster system ka deka effect ka job reserve kata ka reservation policy ka deka cost hendrei ka ne ko cost ru kam long ka scam badai ngi ndala page ka ordinance ru ka detang hendreu banai Hendrai ya kane ka office memorandum ka bade ban pengkala ak hadu mentala sanpu arsnem klem dakta klem da pengkala hakono Hendrai katkum kane ka jingte bangi yo katkum kini ki OM ki ba pher ka ba nadu kumbala sausien kumba sansien ka wei ka 19 khat artarik January 1972 ka wei pat ka arpo tarik April khat khandai nyu pu arbiang ka wei ka arp santarik November khat khandai nyu phunriu kawai khat khandai nyu khandai ko khat alter September kawai khat khandai September khat khandai prapuwai bat nangta ki penrong biang so ya ka baha jong ki PWD lani kita ke physical handicap bat ki penrong ru jong ka sport ha ka ba house nem arhajar khanyo bat kila frame ba bat ngila i berengkat ya kane ka handbook kila batai te kat kum ka basa kumut kadang bun kadang don so kumba kandai persen ni te habangi lapat kumta bangi pat nakaliang jong seng ni sngo bangi haban pentrei no lani ka government kala da ban shim da sen jam ban pengkala act no ye kani ka job reservation policy ha jalla ga jongi balingi ong ban pentrei lani ban pengkala act no kat kum kate ka office memorandum hendrei kila dei ban khot bat kat kumba ka high court kala ai ka to ka batha jaki ban snai kata ka roster
tengi nak kalian kujungi ngi langsung dei ba kane ka jela ne ka sarkar me khla kala dei ban kren no ya kane ka office memorandum la ne ban review revamp no khnang ba kan long ka ba bet bat ka ba yai tanti ngi nak kalian ka chai tio hi ngi kwa ba kane ka sarkar me khla ha ka MDA led government tu ba kila dei ban pengkelaan no ikane ka ak Mdei dekan ka office dia kata ka nyim ong ba kata persen kat ne persen rei la dei ban ya keren ban pembet no khanang ba kan wan penwandor nabar ba ngi hi ka solution ni ka dei ban pembet bat ban pengkelaan lum kum ta kan sa don ka jingma ha pedeng ar kini ki ar jai benreu khase jentia bat garo bele ngi keren kum ta namar ba ngila i shai ba ka ki garo ki ha ka menta ka genti kila mi khmat ban dawai ka hok la jong namar ba ka jing dawa ka jong ki ka shong nong rim namar ba kala bakla hi ka state nadu khat khandai spa nyu puar baleng ong ka jing bakla namar ba ngindala pe hakino kino kiliang ngindala wat kini ki kot kisla ki bobang ngilap shisha bakane ka bor jong kata ka sarkar me khla la ne ta ka an ka jong ki kalong ka batlot hadu kata bat ki officer hunto kim dago kim yadaya thoroughly ya kan ne ka bentabat ki don ki batip don ki bemtip teng officer ujubab dukumai minister ujubab dukumai blinga keren ya kata dang shen u CM u ong kat ling ba kilat patai ko bor ong ba kani ka office memorandum ka de ka executive order la ne kala long an kat kum kata ka kondon ke jongki henre ngin la file pat ka RTI ngilam ba kam de kata ka executive order ka de betang ka copy jong resolution bat ka office memorandum kabangi pau shai la daya kan ni ka OM kila khen ba kadai kata ka an te kamut hangne kala pau shai kadai ka resolution te kamut ba ka ILP ru kadai ka resolution ka kamut kala trekam ka an doyong ka bala de pas ka resolution ka turu kala long an bat ka an jong ka khndo la ni kata ka forest act bat ka ni ka kentir khasi ka khnit ba praru kala long an la da ki buat ba kadai ka resolution office memorandum kala long act te halor kata kanong rem ngi don kam ba ka sarkar kala de ban kren ya kane man pembet no wot ya kata ka percentage nginom ong bangi don kam kanno la kanno henre ngi namar bangi la mi hat ko por ling ba jong ka sengro ban jalab election ban ong ban penshai ki paj ba ban yo de kita kinong isaj an ban shong apo sekretariat ban thau ban pembet no ya kane ka ba tung kam tung jam hapo ka jala jungi ngim kren ya ka percentage henre ngi kren ba ban pembet no bala don kam kat kum ka juk ba menta namar ba yo le se dangi le chaka bor ka yeng besar kan sami pat to kumai pat ka roster system ka de ka effect ka job reservation ka de ka cost claim ka job reservation ka roster kamla ban khata namar ka roster ka de ka shabi ka job reservation ka de ka kali ka ek kalong kum ka umpnyang te claim ka ne ka reservation bat ka ne ka an ka ne ka roster system kanum la ban trekam te henry judge baki kila bu ya kata ko OM takadaw ka ne ka high court ka batha ya ki ban snai ka roster namar bakila bakla na do bastang takadaw ka ne ka high court ka batha ya ki ban sna ganyek ta roster te habaya de bat baki ong ban pentre kam na do har khandai spa nyu ar te kala along ka babakla namar bang kat kum ka way ngan su reference na ka way ka order na po New Delhi ka bangila de file mo hang ni ru jong kani kadika New Delhi dated 5 July 2005 kani ka baya yakran yaki SC ST category habaya de book office memorandum di roster system ngasu refer kani ru kala ong ba ya roster system de ban pentre kam no nadu katu katarik kat kumba mi ta komut ya kani ka ladaki kwa ban pentre kam ya kata ka roster ru kabalong illegal kan syukuran be kabalong illegal to komut ke haban pentre kam no nadu UR haja nadu to ba pemi ya to ni question nadu kat knai spa nyu UR kata kadai ka kat kum ngabangashim refer na po kata ka shti bang yo na po New Delhi te kabas ngu thamula pat sokaway pi menta nga mentan nga kren ya kata ka job reservation pindala pai khmat pat hagane ka academic kaban pendrung ya kana ka academic hapo institution no kaban kata ka baha ban lek pulih kum ki doktor engineer technical prepare hakaturu hapo go OM ka claim kran sikentian ru ban yo ya kata yo henry la extend based on principle and spirit te ka way pat ka kod ka bangilam badon way new activist
beri prakuri ula ai de pleader notice chaka jella chaka sarkar jella haus na mar jari bai ka bok kwa ban pansai bal lakum da ka kumno kurkom la penrung ye kini ki higher and technical studies leban belik pule engineer te hagato ke sithi pala jubab ki la strict follow by the job reservation kata kala long bi ain lupa te ki bangilap kat kum kini ki RTI ki bobon ngilap sisa ba haga state hi ka jongi ya kane ka OM ka baki ong menta ka kadai ka subject jong ka reservation policy kalong be an hadu kata ba ngindal ayat haki yang besar komut berkhoj hap scrap lot namar ba ya kane ka academic la penrung be an but ya kane ka OM ru ka baki teng u officer uang ba ka kadai ka OM u minister uang ba kadai ka executive order te hangto ka contradict te ndala pej padi ke kat kum ki kot ngi hab ban keren pej kat kum ke jing sha ba ke dokumen ko bang yo ka pau sha hi ba ka OM lanai kata ka subject ki ba ki ong ka reservation policy hangne ka long illegal namar ba hadu menta phala ban le te ka bas ngo phala hadu menta kilong kane ka sarkar ka ba menta ba ngilai bang internet ba ka long kum ne ka don ke to ko we ko order order also that the resolution to be published in the Meghalaya Gazette for general information. Nadu ba ay kan ko OM claim penrung lane ban print hak to notification jong ka Gazette jong ka Meghalaya. Henry ya ka to ka reservation maintenance for roster pan kila print but kat kum ka notification. Kabamut ki abide ya kan ko order nadu 1972 hadu menta kidang sedang ban peren kan long hang tu ngila stu ba kidang sedang ban pembet ya kaneka jing bakla ko jongki pej ngi na kalyang ko jongi te ngi ai ngi nadu bastang mensim snem ngila ai de jing tho saka sarkar jing jela haga khat khandai tarik Desember arjar arpuar ngila keren ngila ong ke sarkar ba de ban penrung ya kaneka academic hapok ke job reservation da ka bara no hapok ke cabinet ban penrung ban pengkelaan ru ya kaneka office memorandum dan reina ka sarkar jela kamle yai tangi pan kalyang jong kaseng ngi la dep sim ya karai bat ngi lej be sing besar ban dawai ko hok bade ban pengkelaan bade bangitip sai ba ka kut hi kan batha jeko sarkar ban snai katakaan ta kumbo ong nadu menne ngi na kalyang ko jongi nginom ong bangi kwa kat no henry pengkelaan ka syong bat haging start jongi te kinong mikmat bangila de pha sha ka yeng dorbar assembly tangi na kalyang ko jongi hi te kai ka ba ka bangin ye tungkhu sha ka yeng bisar bagi de ban ai bagi lingba kini ki kot kisla ki pula biang ngi ha ban ya bis kmat na banta ka jaj ban reu la jong khanang ba kanum don ka jing ye pher jingmut hapdeng ki we ki jaj ban reu bat mangi ngan pensyai sukandian halor ba yegani ke academic namar balingi kran yegani ke academic namar ba hau haga budget session ndreu tarik April 2000 khat phara kalami ke jingkeli na i ba Santa Claus bam kwai hadwar bulai ba Santa Claus sun ila kali ba yegani ka academic la kuntup lane la penrung na em hakata ka reservation policy dengan pensyai susu bo kontrak hagani ka minutes ula keren ba claim the kontop place acceptable henry la should extend it based on principle and spirit tenga kwa ruban pha ga we ka korbo shaka sarkar jilla namar bang kat kum kan ka RTI ka bangi lap na po kan ka centralized office lane ki tu ki office ki badan jong ka central government hangne hapo jilla ga jungi jong ka India ngilap ba ki khon samla ki jong ka Meghalaya hi lane kita ki tribal ki yo hado 100% te ngakwa ba ka sarkar ka de ban lei e kan ni ban ai no daga jingtho ban direct shakini ki central office ki ban hangne hapo jalla khnang ba ya kan ka group C and group D ba kini ki khon samla jungi kin yo no ka ba la jong ya ka 44% hangne kala dep kran sai ba ya kan ka sithi ni ai hadu nadu me arhajar khandai but hangne la tho shai ba group C and group D post are vacancy hapo kini ki office tengi na kalyang ko jongi ngi kwa yo sarkar jela ban ai jing tho khanang ba kini ki khon samla ki jongi ki ba wat kam wat jam kin yo ban participate hakini ki office ki badon hasan hanne hapo ka jela jongi ki bade ki
kita gi office jong ki sarkar keme